Arngut kirang ba beriu na gathany Pathar Khma Hariboy District kilami syakmat na bentaban penlong ya ke lempung ilekai football ha gathany. Ia kini jing temu kini kirang ba kiba kentup ya ba oral sengkeli baru ba baristar lengdo kila simrai da ke jing angnot ban kentiu ya ke jing ilekai football ha gathany badru bagi samla kilaj na ke jing len kiba sniu haba om don kam AA ban le. Lengba da kini ke lempung ilekai football lese kisamlakin penlejung mod ban kilan med na kebentar ke jing ilekai. Ya kini ke lempung ilekai football ha Pathar Khma latip kum ka first open to all knockout tournament kabala pihak haki ar benta kawai na bentar ki senrang bat kawai pat na bentar ki kentai. La penmangru ya ki kusnan ki bahe na bentar ki bara ya kenam ladu na bentar ki senrang labu ya ke song pisa kebasilak laipo hajar tengka ya ki nongjob bat hanyo peu hajar tengka na bentar ki bawan baar bat na bentar ki kentai pat Ndru peu hajar tengka ke song pisa sya ki ladu bat lai peu hajar tengka ke song pisa sya ki bawan baar. Ya kini ke lempung ilekai football. Kita ki arngut ki rangba kila penlong ha ke jingi trilang bat ke Pathar Khma Sports Club ha ke bawan penlong ya ki jingi ilekai hamadan ilekai ke Western Riboy. Na ke benta ki jing tip ki babania sya ki bakwa ban let yesim benta sungu phapon hau number prahnyo sau iwe lai sau not kendai. Lane pra lai nyo not nriu arsau san pra bat kendai pra nriu lai kendai iwe pra arsan. Kumbagi kemi lenti te kwa ban persu FP baka jingmut jongi ban ai kate ka sponsor lane ban le ka tournament kamde na kano ka jingmut ha ka politics ne ha kano ka business lane ka ai ka ba yo badan ki biru ki sutu bakla ka jing ai hang te kalong ban sponsor ka te kalong ban kiu ya ki sport ya ban sai pan klan ban duna ka jing pang ke ha ka jing mut ji perkhat jing ki biru ba kin kiu sa prang ba kin poilem kum ba poi ki we sa kata ka national la ne state level la ne ka la ban long international ba te ka we kalong ban kan tiu ru mde tang ya ka sport but kawai kalong ban kentiu ya ki sport club kumba ki long haman la ki sinong ki don ki seng samla andre menta ki seng samla ki sport club ha ki kendong ki nong kendong bun kim ya ki su dena kata bun ki jing snu ki wan urlong nuar ki seng samla he bun kim la su ban control pe kum katno ka sarkar kala le sitom bat kini ki NGOs baru kumba ki le CI ba ki pen yele ban pendu yo drugs pendu ke jing buai pendu ke jing tu jing them kan no ki la le sitom henry kat badang le sitom ki kata kadang roi te ngi ke jing ya puson ke jing ya perkhat jing man la kapor hadu bangi poi ka ne kalong bangi kwa ba da ka bangi pen kiu ya ka sport haman la ki sinong ban I advice la ne ban awareness ya ke sport club ki badon ha sinong kanang ba kita ke sport club kila lem ban sai ban kiu ya ka dong ya ka snong le jong da ka ba ki pen i da ka ba yele kai da ka ba pen hit rem te halor jong kata ngatrai ba ngila ban pen du ya kini jing snu ke bro kini ki jing bo ai ki nong tu nong them bat ru ni kerpat ba baro kini ki sang balang lane kum ki officer lane ki minister ki badon lem kata ka jing snu bro ba ngakwa ba kiro kin ya senrop lem hakane ka ba ngi snu thu kane ka jing thmu jungi ban pendu pendam bat ban penkiu sakmat tel dadon kini ki badon kata ka sport spirit kum kini ki club kerpat ba kite ki spa lane ki minister lane ki officer ki badon kata ka jing snu bro bakin ya kenrup lem ban penkiu ya kini ka sport ya kini ki kena jungi saprang kat baki don kelat kalenti ya sakwe kwa ba ya kerpat ba kino ki sang balang la ne kino badon ku ka musim kumta bakin ya support lem yangi bat bakin no lem ka keti ka mon jengki kum ka kanja donation lai ka jing yarap hangi ro bangi ne kulong kum kadak ka jing peni bangi ne trilang ban penkiu wat ya ka state ban penbha mala da ka sport club haman la ka sinong kalong ka bajanai kalong ka batresitom ka basirham da kamut
nyelak ban penduk bun kini ki drugs ki kiat ki no jing buat lah ni ki nong tu nong tem kam tam kini ki kena school ki ba I no tang sipor manta bun ki bro ki perkat ba oh ngimyo le school su te kemut ngimyo kam yo jam kam dei kum ta ka sport bun pin dapat ki sportman ki ba ruspa ki long bro man bro ki ba klem pule re ki pandon kam la ka jong kasap tengah lang ba kani ka channel jong phi lang ba kani ka jing one interview ka jing kli jong phi ada sungu ada aingu ada khublai sibun ni kani ka jing wan jong phi ba gila ban panseo gila ban pansai haman laki ba pule bat haman lagi ba pule bat ban pek ya kani ka channel ka ba phi le tengah kentiu baro ke pai ba ke badon ke jing sungu bro bakin ya full support nadu ki long kemi ki long kpa na ne ki kena samla la ne kita ki ba don kata ka mansim banyate na banta ka jai benru banyate ban pan bhai ka state kong ngai khublei ya gitu ki nong yalam ki bakmat habe dei baka sport association bar na kaliang junga sponsor ya katei ngakwa ban pentiu ya kadong berkatan ngamkwa ban keren bun kentin halor jung kitei baro habe dei baka tei kam ngakwa baka ki nong tre jong sport association baki dei ban page ban bat kin sim khia banang ni sekmat ba baro gini sni ki jing ya inti ki jungi ki long ki basa din te na banang ni sekmat ngakwa ba kintrei khambha chu habe dei bakata